Menha ka ar phnyeu trik unai wing nila yo ban wan ra shapi ya ka khubor ka bai dei bat ka jingple pajba ya ka Myrtles Eco Park kom resort ka badan hapo ka pungsior jang shnong Marusiar harut ka surok ba nongstong bypass bat menta ka kenti ngin wan ra shapi ya ka khubor ka bakham bania halor kumno la sedang ban shnai ka te ka pak bat ki ei gi bala penlong yutrai jong ka te ka pak ban muddur lanishna sindon ya ka bukum ka te ka jaka hakap jong gustor nongstoy kumban shupen kan mau biang ba kane ka pak ka bala tip kum ka Myrtles Eco Park kom resort kade jong ba Myrtles kharjarin ubana ka shnong ti saw nongstoy bat nakaliang jong ka echenen kalayo alat bania kran kham bania bat ba kharjarin ban tip shushu halor kane ka pak bat lingba ki jing ekren ni yo iru ik jinglum sim jong ni rangba habaya kran bat batai ki jing ai inti ki jongu bat menta tungin ya sengap ya ke ka ba uba kharjarin udan bania tho ba Myrtles kharjarin badai nakashnong ti saw nongstoy nangni napon nongstoy ni te nikom ngasgo ban ai ngu ublei rap nang budong thau ba u ba don dekat lembat kahing gasam jungi lembat kiper lok perjor kahing basam barok oi ba kita ju kersan yang anak por sekba desi kala bende kino ki bentaru ki kloi yang aban yarap ban don dekat hakino ki kam teng ai kulei ki perlok barok khoj ki ba ju kersan yang anak por sekpor unju ru ublei la don dekat nga lem lada indon u desi kani kam kanong urlong kumbalong minta te hoi sibun kijim bakla kijim duna kijim jonga desi nga persusi mong ni perlok perjor ki bahing besan panmap ya kata bangin indon ka bersim ka jik no ka jing map markeliang mar ka jing long breum nimlong ki babiang baro te kata ka wei ka bakong san bat ya kani ka jaka kani ka pak ka bang ndak temu ru nila ai kerteng Myrtles Eco Park kom resort entan mereka resort adu entan nyimpat la ban kendap ane ban biang no ring ngin persiang ski kat ba nila ina pen bahaya kani bat kajing temu jong kani ka pak kam dei na benta kajing nong jong asibat rai ka dei na benta ka shnong thau ka dong ka than jong hi ba kawai bat Presnong ni jong ka Marusiar pusiar gila pada yok bentalang ni pada yok kam jam terbak kibar snow day ban wan ban ya trailang bat ngi kloi ban don dekat bat ki mo lah kanu kaliang barok khoj mo disam la snong jong ka Marusiar pusiar punju ro baru sikata gila don dekat hi bat ngi layarap hi yaki kam ki jam ki bangi don kam ni ban trai ban ta ladon ringkat baru sekata ladam don makiru ngamar we ngamla le ai ma ya kan ni haba ngala don sanut kun ma ya haba ngai lam kai kun shanu kamdon ka kata ka jingkemen yo ki mo ni film kai tu shu i tang kilum kiwa ndon ka kanu ka jaka ka ba ki klum yo le kai dala jong ki bani kin yo ban le kai dala di hi mo te takadaw ngai ladang yelam kai kilum kiwa kamu ki kun jongi kim enjoy mo na ni kemen re da ka badon kani le se ka kemen ya ki klum ma ka kemen ki klum kena iwan kai ni kin yo sibun ki game ki bangi la pen krek ni hoi kidang duna mentah relong suki ngela ban biang ban persotana di kelung nomor pertama mentah ngilaim ki kelung kilaim betang school nak school ka tuition sa haying ru ngap krek kot biang ka jabing ka jongki ka ngathai kala dap mo kala long kala yu ha te ban pangat ikun ngap don kam ban yalam haki kum kidi ki jaka mo bakin klet na ki barok khoj ban long no kan long yu no ka jabing mo kani kajakan adu usnam arhajar kat ar layat spi
bat ngila ya tray squispi untuk te karena kapak pada ngin pli hot ka jipli ka dai mentak sngi re ngila ya si benai kum tu ngila susah ya ki paramarjan ki para sunong nang ni nang stoin mo bakin wan kai namar bang bamdan jaka sai ru bakin lek kai mo takadaw kila wan hang ni te ladang ngin phalet no kiru ngis go te takadaw kila don ki prok da ajing mut nang ni nasional hiba to simno daki simno mo ya ka by entry ni tai nang tai ki jing lek kai takadaw nang ni la ekran sutu bar ka sinong ru te takadaw la susah buntu ya ki perlok bakin wan mereka jingpli kan dai mentakasngi ar punyo tari nglayo naka industri da ko buram nglayo naka industri kumju ru naka tourism di paben mo bing nglayo e katika jingking the ndai ngatrai mentang kin sapen traino te tang kita ki bang nglayo jingarap na le fakar ka tourism bat nata na po industri mo ngi ki beri ki bawan kai mo perlok projar ki bahaban siu kin don hadu santli ndutli ki ba ki hap siu mo ki don ki ba lai phau ki don ki ba san phau ki don ki ba sispa ru tang kabai ka ba sispa ba khamram re ki don ki free ru ki bang ila pan krep kum ki swing ki sok padoi kum tu mo te kita ki de ki free bar kin don syuk ki free ru ki bang ngila sedang ban pan krep ban yu biang kan ban thmai biang ban war biang pat biang mo ngila biang sa pentip mo seperti sa ada kiwe ki jing petip ki ba kham sai la sila no re menta ka dei betang ka jingwan kai te nalor kani kapak ngila don ru ka restoran ke Chinese food mom tu ki sau ki momo ki em tu ngila don mulum la ka ba ngila sedang ban pembiang nang ta kajaka ka dei bet hang ni hamur siar ka dong kung sior ba ni khot mo ka dei bet harut jong ka dei ka bypass te kata hi bet mo ki kun ki jong la panong bai kadai kan uksai ki weru ya ki para khasi jongi ki samla la panong mo ba kindon ka la ka jong ka ta ka jing thumu mo banginom perle no ya ka sap ka bangidon bat nginum sapting ngin ya be sakmat la dang idon kono kono jing thumu don ki perlok de se duai hoblei ru ba undon ka ba phi hakikam bijam mo tengah ngait ba season kasngi bar phat ngin urlong ma bat ladang itre kanu kam kwa ban ai mensim la me para kasi jongi ngin tre bet dakam sim bat ngin tre bet sisur ma nginam dan kanu kata ka jing le ayu ma tengi kwa bet ban tre kunta kadang ba ki try kinong ai kam ya phiro hamot ba kin khot bet ya phi kinong pa ban ino step por phi lada phi pilok kumno ro kamber kin khot be phi namar ki don kam ya ka jing tre ka jong phi namar phi tre bha mo phi sim ya ka kam ka jong ki ta ki ba phi tre ro kum ka kam jong la de ta ka juga por nga khot nga wer so bha ya phi ki paranong susnong jong ka ne ka west ka sili jong i bar pawai bar ki mana bar district ru ba ni nadu menta kasngi ngila sha so bha ngila khot ngi wer ya phi ru ba pinwan ban kersan lem mo ban ai min sim lem yang ini te ka interface ru ngathrai kam da rem hadu kata kadai yaki rangba ngisim sanpho nang ta yaki samla ngisim laipho klung ki khna dang khna ngisim sipho te re ka jing le kai ki don la ka jong ki jing siu mo ki don ki ba laipho ki don ki ba sanpho arngut ru ngila bane le kai te kata ka ba ni lambu akan ita pak to kapor ban pli ni pli bet baro stayo bet nang ta sandi te ni pli no itu arsteng la nilai baje te kapor tingin ga kajipli tingin pli bet baro sini tang sandi ngin pli no ka arsteng la ni haki lai baje itu kapor ban khang kan dei bet ki portlang ni tingin khang no betul pra baje reh porliu teng sapet ya kapor ma ada ki haki kendai baje gitu trai kalak ban long saya pek hai kapor